Haka step kan riu tarik nai wing arjar persan ki Longkmie na maur keneng ki bala Bitar na mar ka jing Kawang Atiar gas ki Pulit haka step sinia ka san tarik nai wing arjar persan ki lami ban be ki bor Pulit ki bala wan sya ka tai ka snong haka step sinia san tarik nai wing arjar persan ki Pulit ki kwa ban pinya be ki kali kit simen mat klingka jeng ki simen company lengba ka maur keneng haka ba ki khot ka Meghalaya commercial truck owner and driver association Kila penong jingeki bak lembu por bandawa na kisimen company ban aik bai ket kat kum ka dor sarkar bat kiwei pat ki mat jingdawa na du kar nyu tari usaw arjar san kum ka sinjam yeki kalong ban pakhang ki trok ket simen bat klingka kumta ki khot kila pensenge yeki te ki trok kabala penlong ki bor Pulit ban bomla thi yeki khot bat ha ka jingyalum ki Pulit kila Kawang da ki tergas bat tiet ru yeki khot ka MCT ODA da ki trong suloi kani ki jingbe ki Longkmie ka dei halo ka nongrem bat ka jingsngau ba ka jingwan ki Pulit ka penthut ya ka sok ka singan hasnong bat wan lampat ya ka huriura kumbalong ha ka step sinya santrik nai wieng arjar persan na ka dei ka huriura la bot pat da ka jingsha ke mu president ka MCT ODA ba masal na marngar lambat kiwe ki nong yelam ha ka bala tian bisyar ki ha ka janmiet ka santrik nai wieng arjar persan ha ka ni step ki Longkmie ki la Byrthen ru ki tien phareng ki Pulit bat kiliru la ki Pulit ki kwa tenju bor Can people have to know that, okay? You want to fight with us? Hey, you want to fight with us? You want to fight? You want to fight? You want to fight with us? Video ni sekadar para khat. Uwe pawai ala pan beda mana misi atang siapa ngi kon jangan tak. Hai marau salia. Habatin pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ika dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam modon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya